halor kata. Oleh kami ka Voice of the People Party play mau priu bakumanga. Ubampat judan bentah ke kam politics menu-menu. Bangan sim ya karai rangba. Bandrung siya kata kajali. Kababapun kiong. Oh ka politics kabajak niya. Mau kata kani ka kiong kibriu. Ka politics kani kabajak niya. Rengan nong ipi ko kipat pa pa i. Kom urang ba. Ublay i ya kajing yat nanti jong kani kajala kajongi. Ngayat lengkat berkajala. Ngajong ngasutam mga tangkat santli kisngi. Agar ta ya kani kajala ka bait kajongi. Bat ngal nuot panong ngai i ya kajing long jing man jong kani kajala ka bait jongi. Ngalai i ya kajing long jing man jong ka jat penriu kajongi. Kajat penriu kajala kabanang kiu shaning bat kam shaning. Re kala kalalong penbat kajala bat kajat penriu kabla nang hiar arsut haki babon ki bentah dei di katau ki perlok pait ba perlok pait jongai ba arden arhajar sipau mani tu ifi ila khot janga yang doktor yang palai phimon lang syagani kajali idon kam ki priu ko mafi ipai angale se adon kajing nang jing start namar mau ngala pendep ya kata PhD ke jonga but se tip lu syafang ka jinglong ka jonga ko mubriu ikot janga arjar syufong arden aga bedai bat kata ka jing panangan rong sya kata ka politics tengong upshafi pia ya kata balanti nan kersan ya kata ka nongrem jongfi kaba pikran syafang kata ka politics kaba khoj ka politics ka balat na kaba bamsap ngongan ai fi ka ketika man ka ketika jang ngan kersan nreikat bangangan rong te ngong apswafi tikom ta ki yat kismi ki por ki ba man bang ya kendo pari ba adan ngi kren ngem dom kawai pat ka khana rei pan kren syafang ka jing hiao jong ni ka chat pen riu ka jongi jong ka jing hiao sut jong ka jala jongi dei haga por baga jala jongi kan tap kan rakhe ka jing tap sampho snem joka namangiyo iga jala ba pura ar khoi ter gumnai beningkong kha khandai spa nyo po ar to komta shwa baga jala jongi kan rakhe ka jing tap sampho snem joka kai ga bachai ga jala jongi mi ki khana samari na kitna try kam ba pher jong ka sarkar India mangilong ga jala ka ba to ko hakil yang baro ngidon shek benta ke bashat traido jong ke baro labo ya ke jala meghalaya ha thup jong ki shipotli ki jala ki bret jogari India bat ngi bat ya ke kedon ka bakhandai lani ka bashipho langi kran shapang ka puli puthi shatra ka kot ka khya shatrai ka yo ka kot shatrai ka sanchar khada shatrai wat ka khoi ka subaru ngidon shiki benta ke bashatrai ka rap karyang bat shibon kiwi badai kane kaba pen ki ya kaban sim jonga agaba ma ong iba arden badan hakane ka kunti te dot com phi baginyale e namar pale bagane ka politics kabla sanshar ya kane ka jala jongi lang bagi kis nam baro blalit no kam shim dai ka politics ki pat ba bi kabla pensyong nomrem hakan nomrem blai ka politics hagaling soto jonga kamu syakri ru jong utrai habang perkhat bat ngapusan kai ka politics ngai i bakani ka dai ko kani ka jing shisha baka politics ka dai ka kam ka bakentang ka politics ka dai ka kam ka bakentang ka bau play ula bo bait bo ranti nado ka por bau play ula thau ya ka peneng ka kendo hakabau labu yau bre ujing thau ba gerbang chung play ban pet ban khmi ban sunshar halor ki jing pan long ki chung play wana bo yau tau lakam sunshar hau bre banga soto namar kata baga sunshar khadahi kade ka kam ka badon haka ka jing kit khle kade ka badon haka ya kata ka ikhtiar ya ka ban pet ya ka bha kamyat
yaga roy ka kiu yaga song suk song san jong paro ki jing perlong ki jong play dai na ka dau ki perlok ki para men sem ki ba kodor sha bangan kren u David wong haga sam ka ba pra wong u priu no nga yu ba me kan mau yu baru kono priu ba me wan kami yu mala perlong yu tang khandiat kampo ban yu play ban mala bo hawo yaga ban sensha halor ki kam ki ti jong me baro kata kari ka kebau play la bo ke o priu bon pet ban kami ban sensar ban pet ki baro ban shushu ki para lok ki ba ye para man sem ki ba kodor ba pet ye ke jing shisha naga nong rem blay ye ka sensar khadar kaya lam yang aru isha ka jing ya nanti ju ki kon Israel lengkot ngan kren ki kon Israel ha ka por ba ki yo ela ka jong ka ri la jong anak la poi sha ka ri jong ka jing kular o blay ula thum Yos em sol u bening kong deu blay ula thum deu blay ula pensle ya ka ban jit yo new priu us em sol ban sensar ban pet ban kmi nang tak nang pen scam shu plan baka sensar khadar kadai kam dei ka kam bangnya ken do thalai ka kadai ka kam ka ba kentang bat ka ba lap dei ka kam ka balong ka ba play la bo bet bo nanti nga phai chigani ka ri ka ba et ka jongi haga ba jan nyo phusan na ka shispa ki dei ki ba kam de be ki long ki krista balai pat ba ka long kom ne ka chala ka ba et jongi ni hiar hakilyang baro baga sastang ban nganang soto bahaba ngem shim soto ani ngem shim pandan kam ya kata kas ban soto baga sensar khadar kade ka kam ka ba kentang jong phi indrai phi ai ka jing kershan ka ba rapa kom balapan pau de rang ba shlong bangala yo ya ka jing kershan ka buon ba daga ni ka shlong ka jong phi khubi shibone ya ka jing shanya ka jong phi ha ka voice of the people party ka jing shanya ka jing kermen ka ba phiton ki pai pa bai ha ka ni ka party ka batang khna ha ka jing ya denti jong ka tang lai snam ka jing ya denti ni stang ya ka ni ka party ha ka khat khandai tri kumnai ba khat wei arja arphawei ha padang jing ya denti i batang khandiat por mano pala pat motor bangin boy shiga thong ka jing job ka ba kat ka jing job ka balalong ka jing pelengo ye ba bon namar ngidon tang sangut ke MLA hapo ka ni ka shulong parliamentary seat gyong gidon life hundred ki constituency ki assembly constituency ngidon tang sangut ke MLA noingi job haki life naki life hundred kalong kai ka ba pula pate nak tau ngamla lam da ango yo blay o bangila shanya hagani ka jingya dan tiga jongi badu pat ba o bahau ugi pet yangi phi ka jing kermen ka badon hagani ka party ki pat ba ba na ta ka daw sa shisin ong khub ishibone ya phi ki pat ba nong song snong ke bla kershan ya ka party ka jongi let's say ke badon hagani ka por don ke bla kershan dot ke bam shum la kershan rei angit scam bagni ka jing ya nanti ka jongi ka jing mi jong ka party voice of the people party akwa abangan kren khandiat halor kata oleh bakami ka voice of the people party play bau priu bakumanga ubam pat judan bentah ka kam politics menu ban shim ya karai rangba ban rong syakata ka jeli ka babapun ki om ka politics ka bajaklia mo kata ka ni ka ki om ki priu ka politics ka ni ka bajaklia rai nganong ipi ko ki pat pa bai kom rangba ublai ya ka jing ya nanti jong ka ni ka jala ka jongi ngaya tengkat par ka jela na jong ngasu tam mga tangkat santli kisngi agar ta ya ka ni ka jala ka ba ka jongi pat ngal nuot panong ngai ya ka jing long jing man jong ni ka jala ka ba jongi
ngalai i ya ka jinglong jingman jo ka jat penriu ka jongi ka jat penriu ka jela ka banang kiu shaning bat kam shaning nei kala kalalong penbat ka jela bat ka jat penriu ka banang hiar arsut haki babon ki benta dei di ka tau ki parlok pa it ba parlok pa it jongai ba arden arhadar sipau mani tu ipi ila khot yang doktor yang palai ipi mon lang syagani ka jeli ni don kam ki bri ko mapi ipai angale se adon ka jing nang jing start namar mongala ndap ya kata ka PhD ka jonga but ese teplu sipang ka jinglong ka jonga ko bri i khot yang arhadar sipau ngong arden aga bedai bat katakan jing panangan rong siya katakan politics tengong apswafi pia jaga tu galanti nan kersan ya katakan nongrem jongfi kaba fikran siya pang katakan politics kaba khod ka politics ka balat na kaba bamsap ngongan ay fika ketika man ka ketika jang nan kersan nreikat pangangan rong tengong apswafi tikom taki yat keski kipor kiba man bang ya kendo bari ba adan ngi kren ngem don kawai pat ka khana rai pan kren shapang ka jing hiao jong ni ka chat pen riu ka jongi jong ka jing hiao sut jong ka jala jongi dei ha ka por ba ka jala jongi kan tap kan rakhe ka jing tap san pho snem joka namangi yo i ka jala ba pura ar khoi ter kum nai baning kong kha khandai spa nyo po ar to kom ta shwa ba ka jala jongi kan rakhe ka jing tap san pho snem joka kai ka bachai ka jala jongi ni ki khana samari na kitna try kam ba pher jong ka sarkar India mangilong ka chala ka ba to ko hakil yang baro ni don shek benta ki ba shat trai do jong ke baro labo ya ka jala meghalaya ha ka thup jong ki shipotli ki jala ki bret jogari India bat ni bat ya ka gadon ka ba khandai la ni ka ba shipo langi kran shapang ka puli puthi shatra ka kot ka khya shatrai kayok ka kot shatrai ka senshar khadar shatrai war ka khoi ka subaru ni dan shiki banta ke shatrai ka rap karyang bat shibon kiwi bat dai ka ne ka ba pan khi ka ban sim jonga aga ba ngong i ba arden hakane ka kanti te dot kam phi baginyale e namar pale bagane ka politics ka bla senshar ye ka ne ka jala jongi lang bagi kisnam baro blalit no kam shim day ka politics ki fight babi ka bala pensyong nongrim ha ka nongrim blay ka politics ha ka jing soto jonga kamu syakri ru chong utrai ha ba perkhat ba na pusan kai ka politics na i bakani ka day ko ani ka jing shisha baka politics ka day ka kam ka ba kentang ka politics ka day ka kam ka ba kentang kabau blay ula bo renti nado kapor pau blay ula thau ya ka pening ka khndo ha kabau la bo yo bre u jing thau ba karban chong blay ban pet ban khmi ban sinsha ha lor ki jing pan long ki chong blay wana bo yo tau lakam sinsar hau bre banga soto namar kata baga sinsar khadahi kade ka kam ka badon haka ka jingkit kade kade ka badon haka ya kata ka ikhtiar ya ka ban pet ya ka bha kamyat ya ka roy ka kiu ya ka song suk song san jong paro ki jing perlong ki jong play dai na ka dau ki perlok pe ki para men sem ki ba kodor sha bangan krem u David wong haka sam ka ba pra wong u priu no nga yu ba me kan mau yu baru kono bre ba wan kami yu mala pelong yu tang khandiat thampo ban yu bre ban mala bo hawo ya ka ban sinsha halor ki kam ki ti jong me baro kata kari ka ke bau bre la bo ke o bre bon pet ban kmi ban sinsha ban pet ke baro ban shosho ki para lok ki ba ye para man sem ki ba kodor ba pet ke jing shisha naga nongrem ble ya ka sinsha khadar kaya lam yang aru
Isya kajing ya nanti juga kon Israel. Lengkot ngan keren. Ki kon Israel hakapor baki yo era jong kari la jong. Anak la poi siya kari jong kajing kular. O play ula thum yos em. Yos em sol ko bening kong. Deu play ula thum. Deu play ula pensle. Ya kaban jit yo new prio. Us em sol pan sensar pan pet pan kmi. Nang tak nang pan scam shosho plan. Baka sensar kadar kadai. Kam dega kam banginya ken do thalai ka. Kadega kam kaba kentang bat kaba lap dega kam kabalong kabau play la bo bet bo nanti. Ngapai siya ka ri kaba it ka jongi. Hagaba jan nyo pusan naga shispa kidai kiba kamel di bekilong kidai Krista.